Ngai kublai fi sa jisen pat daga kerteng ga bathyang tam ga chong try jisu plain gur khui fi paralop fi bar oki ba jupe ene ga channel ga bangi chu ai ga jingkran ne tien ga chong play agi tai gi tayo ki we nga kran khambon gi jingkran gi badesh mangi si gi ba khat do ngage yan sange shwa ga ba kran chpangi si gi ba khat do naman ga na ga do no changa ban kran kat tu kat ne pat ki ai ki ba nasngaw gamen sim jonga ki ban ga jingkr khum tang kawai nga don ban ong fi ne ga por ka ai ka banga don ban ong ngan ong kum ne namar nga sham don shibon ki brio ki ba sotonat ban snap te yi jingkran ki ba des mangi singi ba khado kimda sngaw pat tane ban kimda sngaw kwa asho ban snap de si ki pat ki jingkran ki ba ya ki pat ki ban ta ki ba de ne ga tien jong play Rekan mau ga Bible kadai ga badon kam yingi baro ki ai badon ga Bible kidai ka jingba mu ga jaman semingi kadai ga badon kam ngin tep nga kran gi si ba khado ga lang ga badai bangin saut ho ka norim ga tien jong try ki ai ga badin ga tien ga jong try ti baro ka tien jong play ga ga badon kam ti hagani ga por ngin sakran nga lesing an ongkom ne ngin sakran biang ki si ba khado agita gi we par gi por ga bonan Rementa lai sau sien da sigi jingkran ngen kiran ki ai gi banga sngo banga dan ga men sim jonga bo try bo ba ya ga tangan kran te sai sin ngai ku blai fi de ga kerteng ga bathyang tam jong try plain gur khui fi ne ga por ka banga dan ban kran ne ga por ngan ongkom ne kadai ga por ingi gi kristan hang ne ri ga si jantia jongi ka banga sngo la si bangan ban kam de go kitian bangin wan shaka bangin kindit thia hagabakin jaman siam bangin da pet bhai ga jinge dei ga jangi bar utrai ye ga jinge dei jingi bar unong pen em jangi baling ong kumta lesing an ong daga banga panan kam hinamar bangi em gi si gi ba khap do ka dei ga poring bangin pet bhai ga jinge dei jingi bar utrai bangin da kintit thia bha chafanga ta ga tian bangin da pet bhai luding and da yet bhai ludi ye ga jinge dei jingi bar utrai baling ong kumta namar bangi em mari ga si jain tia jingi hagaba ngidon shibon kibrio kiba kamyela de bangilong kristan regaba don kamyengi hagane ga por de bangin pet bhayal de hatungi don mo ka jinge de ga shisha baru trai jingi ka jingdu ai janga kalong ba phi baro kiba pe ene ga jingkran janga la kiba pe no maria plat ene ga jingkran ne kiban pe hadien bon sngi la si wat la daga dai de gisnam hadien ro ba ke ai ga ba fi pe ene ga jingkran janga ka jingdu ai janga kalong ba finda don ga jinge de ga shisha wo try fi de kalabumot pida ai ti laga janga jing im show try to kabangadan ban kran ne ge por na ai kerteng ka Hato La Kha pat fi ta de ge jing kran janga Hato La Kha pat fi ngadan ban kran ne ge por khndiat khansa ne ge tien jong oblesh pang ga jing kha pat Hato La Kha pat fi tingine five at ngana ga Bible fitip hala sinamar jong fi gi betip ga Bible nang lo tho egata ke ga jinkran jong Jesus Christ but way runiam o Pharisee ba kerta Nicodemus layo egata tingine five at ngana ga gospel jong Ioanis kal nang ba lai ga dukhar ka ningkong sha ngan pule khamjrong eka nga sngo ko long ba don kam nga bangan pule lut ye ka ga ba utra ye kran ba uniu o Pharisee ba uniu runiam jing gi Jew Nicodemus but sha ngan puli sisen puli bat kan long ga jingger hui fi to kaktien jong oblay gomni tilo don we brio na ki Pharisee ba kerta Nicodemus kal long ba lai jong Ioanis nga puli da dukhar baning ko do khandai tangan puli sisen tila don brio ba na ki Pharisee ba kerta Nicodemus unong sin shar jong ki Jew baru lawan ho Jesus men met baru lawan ho ko nang hikai ngiti pamelong unong hikai balawan na oblay namar omdan ubala ban le ikiniki kamba ike ba memele lemda oblay long ringkat badu nangta Jesus le tu ba long u shisha ngong amelem da kapat oblay laban yo iye ke hima oblay unika de masulong ho kumno laban kapat yo brio ba ulatmen ulaban sut pat saga kpo ka kemejung ubaban kayo Jesu le thu shisha ngong melam da khayo brino ko omba na om sim om laban le epo ka hima oblay
Ya ka bala khana ga jong ka do ka long do ba de ka bala khana ga jong mun sim ka long mun sim. What snow utrai kom no what snow kan dit te bang along he me ba ka dai ban khapa de fi. Kal air ka be kat shaba ka mon bat me yo snow ga jing sawa jong ka. Henry mem tip nang no kawan lem nation no ka lai kum ta long ubrio bala khana mun siam uni ka di masule thu ba long hukum no kine ki ai ru ki la ban long pan ro lok na kwa ban fini ga por le second dan ngan kan uni ubrio ni ka di mas ngas ngo buram uni ubrio ba uni ubrio ala da ude u reuniam ude u farisi ubahaka jing shisha ba utrao yakran ba kine ki breu ki ba kum kine ki farisi ki ba de naga kanun farisi pikin mau Jesus Christ wang yaki way pat ki ba de ki farisi hi ong piwan na ka mat jonga tang naga shinton rega do no cham fika jingai na nga utrao jing ukran ki tin ki ba bhai ni ki farisi la fi pule ga bible Henry ngasngo buram yoni ubrio yoni weni ki farisi unika dimas ba uni uwan daga do no daga jinglong smur shisha uda wan wat shisha ya utra uda wan daga do no jungu baro fi ngatong sisin uda wan daga do no jungu baro umlong le se kumutu nong tho fi jupule na mu tu nong tho aga bible uba fill up agala nga ba khatar janga gospel jang marcus let's see ngan shuong igata ba uwan cha Jesus Christ ong kai ka hukum ga ba krautam ana ba utrai ula gran ye ka hukum ga ba krautam smga jige yo blade daga dono baro daga mo daga bor daga jingmut baro nata ban e paramarjan ka melody kaktion chong blade kang ba utu unong thoru ula penbuat langi giktian jong utrai fi ula penbuat langi giktian jong utrai let's sit nganda puli giktian jong oblay philap akalana ga fra ka ba khanar jong gospel jong marcus nganda penbuat nganda puli ke ai ga ba utu brio utu unong tho ukran ya Jesus Christ hadin ba utrai ula kran chang ko hukum ga krautam pe ba giktian jong oblay ka ongkum ni kalau nang ba fra pe ba gaktian jo oblay kom ni ga dekat ka ba life ar ka bible kom ni ska ba ka gaktian jo oblay kom ni kalau nang ba khat ar ngam ba nong ska ba gaktian jo try kom ni tangan puli ka bible kom ngan puli dekat ba life ar utau nong tho ti ulong u ka ba dei ko nong hikai ba melong kalong ga ba shisha ba kalau ngabe shisha ba ulang uwe but dan uwe pan reitang u but ban ie yo daga donor baro daga jingmur baro daga mensim baro ba daga bor baro but ban ie yo paramarjan kombayela di kalau ngaba kham kor ben gi jing aing o thang ba gi jing kina baro anda u jisu lo i ba ula jubab start lani ula itu start ulo ang yu memlong jingai na kahima ka jangu blai au try ong memlong jingai na kahima oblai tinadu kata omdan banut ban kli ai uni unong tho haba u jubab start ya ka ai ka ba u try ula kran hakiwe ki ten ban peniga mot banang ba ngarong atip e ka ten ngarong asngo thu e ka hukum hakiwe ki ten ngadon ngade u shakri jong blai ngadana ka hima jong blai ngan le ka hima jong blai hare u try ukran ki ten ki ba kham e ong memlong jingai na ka hima jong blai hakiwe ki ten ka man mem pat lon ha ki hima jong blai wat la medon hajan wat la memlong jingai ro hakiwe ki memlong mem pat don ka hima jong blai hare ai ngo blai na si sen uni di ka di masu wanda ka do no jong baro wanda ka do no jong baro Haga dekat ga ba shipho ga ba sngo tana chpang jo new brio naga gospel jo Ioanis on balai. Uji su gazong uji su le tu ba ulong melong una hi kai jo ki Israel lani jong Israel mem tip ikine ki ai ke ru. Nga sngo buram yo new brio ba haba utrai u angkum ne ru u khlam sngo rem ha ga men sim jong u khlam sngo rem ha ga donward ka jong u khlam thut no yo dry u khlam phet no kum to gamos don ki wei ki bale andre uni ubri wana ga do no baro but ka basno tanat ka dai bang ipule ga bible ga uni ubri na do ne ga por ukalalong unong bu jangu Jesus Christ wala da wala ngim de iya ka ba paun re ga bare nei ngin lap ya kata bangin so thu e kata ni so thu e kata ka lo ga ba khat kanda jang gospel jong Ioanis ka dekat ga ba live upra live okandai
hagapor bala penhiara kemet ka jongu Jesus Christ Unicodemus rengkat bat utu Joseph unong Arimathea kile ben shime kemet jongu tra tangan pule kat kendai lonong jonga gospel jongu Ioanis ka dekat lai pu kendai ka Bible kong kemne ti hadian kane u Joseph ubana Arimathea u balong u sunran jongu Jesus ndre ka bari namar ga shakti giju ula kerpa dia au yau pilat ba onyo ula kerpan yau pilat ba onyo rano ya kemet jongu Jesus pilat tu ula sya namar kata ula lek ba ula rano ya kemet jongu Nicodemus ru ulawan utau balala lek men syua u Jesus men miet uda walam ke jing sle na ga jong ka merabat na ka alas jin san poser hang ne filap ba Nicodemus uwan ga dono jong boro bat u shakriblay lani ukalalang usenran jong u Jesus Christ watla the day e bo wan haga pau gumbalong ni u Joseph unong Arimathea ai ngoi oblay para lo katare ga sngot nach pang joni obrio naga niga jakang ngila bau trau krens pang jing kapat naga jing ka shem bau ni obrio bau ngila bau trau krens pang jing ka arsian tingin nilai menta ka to ganesh pang jing ka arsian ngarong saisin balai ngidon kaman krene kini kadega por ingi gi kristan hang neri ga si jantia banginda kindit ya banginda khithia ga banjam siman pele dingi don jinga decision em utra hakiwe kiktian kaju go to goktian ga bongong hato la kha pat efi la fi pe ini ga jingkran ga jingli jonga ga de hato paralog hato la kha pat ne em efi to kadega basngotuna baga jing shakri oblay ga sedang daga bakha tadang ngakrane kata ga jinglong brio aga niga jing imbrio ngiwan sa kaportay daga bakha ngi na imaging daga bakha ngi na gikmigi kpajangi haga hima jong oblay ka sedang daga bakha fi kasdang daga bakha kaktian jong oblay ka how Titus kalang balay ga dekat ka basan how Titus kalau nang balai dekat ke besan ke Bible ka ongkum ni the crunch pan ka jing kapat ane ka jing ka arsenting in puli ke tu Titus nang balai dekat ke besan ke Bible ka ongkum ni tangan puli ka ai ga bagaktian joblay ka ai ga bagaktian joblay ka ong tangan puli ka pit ba ka ai bagaktian joblay ka crunch ka jing kapat ka Bible kam ni ubala pani mingi omne ki jingle ka hok kibangi ngihingi lale henry kat bakum gajing isnai jungu da gajing sat gajing ka arsian ba gajing patmai umun simakhoy fika babu kong ulapan imingi da gajing sat jung gajing ka arsian ba gajing patmai umun simakhoy ngiwan shaga hima jung blay ngiwan shaga jing shakri oblay day da gajing kapat para log yakani ublay ukuran nado ka testament gorem da fiken mau yo ma ya u Ezekiel long balai fun rio dekat bar fun rio bau try ublay wa ukpa ukular nado go to por wangan ai ka men sing go batmangan ai ka don go batmangan klong no ga don ma ngan shim no ga berem ngan ai ga batma ukrains pang ga jing kapat ukrains pang ga jing pent mai anda ka ya jing ga jing ai ka wan anda ka jing tray jong men se bo khoi jong play ka marga taka daong anong sisen haba krane ka jing kapat lani ka jing ka arsian paralok ka krane ka jing ka ba shapo ka krane ka jing ka jong ka man siem jongi fi ka krane ka jing ka ga man siem jongi lani ka jing ka yaw ta brio ba shapo jongi gan ong sisen ka krane ka ba kano ya ka dono ya ka man siem lani yaw ta brio ba shapo jongi to shushu ka jing ka arsian lani ka jing kapat kadairu kabakran chapang kabapdiang yau Jesus Christ sa kadono chni ba finso thu chu ka jing kapat ane ka jing ka arsian kadairu chapang kabapdiang yau Jesus Christ sa kadono chni haga gospel jo Ioanis kan nang baning kong dohot bakhat ar gaktian jong play kong kumne Henry kat ki bala pdiang yau katagmat kat ki bala pdiang yau Jesus Christ hagitula I bor banlong ki khon jong play Niyo balong ki khon jong play de ga bangi pdiang yo Jesus Christ ga dono chingi na mar ka Bible ka hang ni kat ki bala pdiang yo Jesus Christ la I bor ki bagin long ki khon jong play ka ta gi te ki bangai de ka kerteng jong uang ga tien jong play ka ta de ga jing kapat la ni ga jing kar sen ka de ka ba fi pdiang yo Jesus Christ ga dono
Dan shibon kibre ang ngilong kristan kaba sngosi ga dai ba ki khlam pat diang pa dia u Jesus Christ ga to not las ki khlam lap ya gata ki khlam sngo tho ya gata la da khlam diang ya u Jesus Christ ga do not ha ga jingem kadai ka tin ga ba shisha ba khlam pat lap khlam pat khapat ni khlam pat ma de ga jing khapat la da ni khlam diang u Jesus Christ ga do not jangi nang ta fa de ka jing khapat ka jing kha arsian ka dai ru ka jing ka la ga mo ngano isin kadai ro ka jinkala ga mo la da krani ka jinkala ba mo kai ka jinkala ga mo ka jinkala ba mo ka kran smang ka ba pai show play nganang si sen ka jinkala ba mo ka kran smang ka ba pai khmat show play la da fi de gi ba jupai ga jinkran ki ba kham shatai kham shakhmat ha gi tai gi por gi ba khamen shwa la kran si singa la kran si sen smang ka jinkala ba mo kai ga jinkala ba mo la da fin pe ye to ga yarap shibon ye fi ba fin so to ga ga jinkala ba mo re haini ipori ba lengkot lan haini ipori ba menta ka jinkala ba mo asise ka kran smang ka jing pai khmat show play fi so to ne fim so to paralak ba mdon jinkala ga ba mo klem da pediang ya u Jesus Christ ga do no kam don jinkala ba mo klem u Jesus Christ lesi ka taga ktian kan e ban pediang haperthei lani hagarukom perkhat jungka perthei kan pediang rela da fiso tu aga bagandam sim mdon jinkala ba mo klem u Jesus Christ namar ubreu umla ban pasha oblay sashi senpa klem u Jesus Christ namar ladanga kran kandiat lesi gata u Adam habau shabe no nakper Eden ula pen nakper Eden ula paidir no oblay ubreu bo on paikmat sashi sencha oblay udon kamega jing seuspa baru Jesus Christ wan ban le ekata da u Jesus Christ ngila ban paikmat biang show oblay sashi senpa namar kata kadang ano sise ka jinkla bumot kadai ka bangi kadai ka ba u Jesus Christ usayo ka dor ka ba ram bangin la ban paikmat show oblay finamar ta kadang ano sise ka jinkla bumot ka crunch pang ka ba paikmat show oblay but ka jing seuspa ga jong u Jesus Christ ga ding fanangiyo e ga bor bangin la ban paikmat show oblay Fikan mau Jesus Christ shabon kiyo gede shabon kiyo na shabanang. Shabo utraun kiyo na shabanang lang ba arfu saw jang gospel jang Lukas ka dagat ba saw punyo filap egata ba utrai ukran ti kintian wang but on ya lap ega jinkla ga ba mot but ega ba map na ki pop daga ba sedang na Jerusalem on ya lap ega jinkla ga ba mot balingi don kamban ya lap ega jinkla ba mot ya kata ka bangin fai show play bangin fai show play namar baka dor ka ba utrai ula asio halor jeng gadik fana kala pela ya ubrio ubadon ka mon ban pa shoble baula ban pa shoble ka jinkla ga mot klamu Jesus Christ kala bandai tang jinkla ga jingmot kala bandai tang jinkla jingmot kala bandai tang jinkla bah kadon ga jinkla jaga jingmot ha ga jinkla ga bomot ka basisha kadon ro ga jinkla bah ha ga jinkla bomot ka basisha hanrei tang ba shukla ga jingmot batang ba shukla bah kampat dei ka jinkla ga bomot marta ka daw nga sa isen la rafis ngau thu e ga jingkapat la ne ga jingkar sen paralop ka kran ro e ga jinkla ga bomot nginamla ban penya khlat ya ga ba priang yau Jesus Christ ga jinkla ga bomot nginamla ban penya khlat kidai ka ba ubrio lane ngamo dong kumni kadai ka ba anda habangi phasha oblay kini baro ki wan lang haga juko por ubrio phasha oblay upriang yu Jesus Christ de ba okla ka ba mot ubrio phasha oblay ula ban le ta de mar Jesus Christ se ga dor ga ba rem pala haga dimfna namar kata kadau kata kadai ka bun ka don ha ka benta jang ka ba ka ktin wang la khapa la la kharsen Haka juga por shushu ka jing kapal la ga jing kharsian kadon ga jing dei bat ka jing pun baptis kadon ga jing dei ba ga jing pun baptis kiktian ba utrai jing iwang lem da kapat na ka omba na munsiam mla ba ni gi ma jang play para la ka om ga ba utrai ni ukran kran do ga jing pun baptis da fi puli ga bible ga kitab ga kitab ki kam ki apostle ga nang ba ar ga khat life nyo life pura pe ga ba Petros yela ba kasi Pentecost habau Petros yela ba kasi Pentecost an haba kita gi ba sngap ga ktien ga ba ma ukran yela
lapan kendo la dongi ga donot jangki ga mensin jangki lapan kendo ikida mensin ba khoi jong blai ga to por ke ba tien jong blai kong ar kam apostle ar lenong ga khalai punyo lai pupra ya ba kile asne ga ne la dungak eki hala ga donot bat kila ong hau Petrus bat kita ki wei pat ki apostol apara kum nongin le apara kum nongin le yo Petrus le thu bolong to fin kala ga bomot bat on pen baptis yefi wei po wei baro aga kerteng utrai Jesus wong kala ga bomot bat on pen baptis hakajing sha ka kten kala bomot ba kten pen baptis ki don lang haju namar ye kata filap hanu filap ba Ioanis nang pen baptis namar ba Ioanis nang pen baptis Ioanis baptis uan yalap eka jing pen baptis jang ka jing kala ga bomot dai hangne fidan kaman sutu haba krani ka jing kapat parala ka jing kapat nganwan beng seisen kamu tina jrong ka jing kapat kamot ka dai ka jing kha ye ka donot ye ka mensem ya utau brio ba shpo jang shisen la khangi na imaging na imei pa jingi ta dai ka jing kha ka do haka ba arsen ka jing kha ka bangi mar ka dai ka ba kanjam sem ka jing kha brio ba shpo jang kata ka jing kha arsen ka jahau brio ka jahangi gibril ne ka wan jahangi dei habangi pediang ya uji segera ga donot habangi kala ka bomot habangi kala ka bomot bat ka dei ru ka badon ka ju lane haju ka wanra haba ngishem ye ka jingpun baptis kita paro ki don lang haju Pimlaban punya klat ye ga jingkala bomot bat ka jingpun baptis Pimlaban punya klat ye ga jingkala bomot bat ka pediang uji segera ki don dot haju kini Di mata ka daw Petrus si Gabriel ka si Pentecost ang habiki ang apara kum nongin le Petrus ang tufin kalabong paran penbaptis fi haga kerteng jong utrai Jesus Di mata ka daw ngap ka apa ni fini ka por gaba pedeng haba kran ye ka kaba pedeng kaba ngadon bon ong ni ka por haba kran ye ka jing kapat paralok kaba pedeng ngano sisian oi ket kadai mangi kalabong kadai bangi phasho ble rega ba pedeng ka ktia na ba crunch manga jing kapat kadai gitu kutin bang ka ba pediang yo Jesus Christ ka dono ka ba pediang yo Jesus Christ ka dono ngadon ban ong ifi ne por kene ktian habang ong ifi Hato La Kha pa defi ha kiwi ktian na sngo ko mon ong kum ni ro Hato fila juduai mo paralo shise na ga jim jafi Bau bleu kata fiu bleu pun kendo ifi bat fi duai ga jing duai bang jisu ngap diang me ha ga donot ka janga jisu nga ai ti la ga janga jing im shme jisu nga ngap diang me ga donot jang ha to fila ju duai ta ga jing duai kata king ga de ga jing duai ka ba umun se mo kho jong bleu ba fi diang yo jisu ga ga donot fi u yo ban pen khapat e ga donot e ga men sim ye ga ta ka yo tau breu ba shapo jang fi Paralak nga ka bani fini pors ka ba ngan ong ifi kender ki kintian dan shibon ki breo ki ba ong nginge Jesus Christ ong ilong Kristan ngawan na yeng Kristan ngilong Kristan ngawan na yeng Kristan ngilong Kristan nginge yo Jesus ka biang hari ke jing shisha ka ba kraw ka dei ba fidan ka mon so tu ene ong ngai finga yo Jesus Christ ngat ong ifi kender nga ktian jong ble fiken mau yo tu nong kadara Habau yo iya u Jesus Christ wan ki ksoi ki badan hapo ajong ki ang ko Jesus me khono blai ngin le ayu bat me ko Jesus me khono blai balai me wan penchita mingi shua jang ko por wat ki ksoi ro ki pdiang ki admit bau Jesus Christ u de khon jang blai ka ba song to not like de ga ba tho Jakob ga lang ga ba ar ga khat ba khat kan dai ha ga lang ga ba ar ga khat ga ba khat kan dai u Jakob wani kin pian ska phang Elana nga ba ar ga khat ka ba khat kan dai jangka jingtho jong Jakob kani kan yarap shibon yingi bangin so thu e gata pe ba u Jakob ong kum ne ar khat kan dai tin job le ne ska bha tangan pule ka ba gum ne mengai mengai ba ble ulong we mele ba ken to kita ki su do ki ngai bat ki da sneu kyo ken Wat ki ksuit ro ki tip bat ki snu tho bat ki pdiang ba blay uday uwaite hang tai ha ka bang ong shwang undo unong kadara wat ki ksuit ro ki pdiang te ba Jesus Christ de khono blay
Kingai tu ya kata. Habang ang kingai, walay sung thua ba kala ta kaktian. Ka jing si syapat ka day baki ksuat kim trepan pan pediang ya Jesus Christ. Bakin mane. Ki admit ki kiten ki pediang te bau de khono blai. Ki pediang te bau blai de way. Ki admit ki pediang. Re kim tre ban mane, kim tre ban ai laga jing em show Jesus Christ. Para lok ngade fili ko por. Ka jo yang hiro. Dadang isu ang nginga Jesus Christ, ngiwan na galong yung Kristan. Katakan pat biang para lo. Lem dangi ay talaga jang ka jingim siya Jesus Christ. Lada fiklam dua ya ka jingim fi. Pimpat jukun mawa fi dua ya ka jingim fi rang jisu nga diang eme ya ka dono janga. Nga ay talaga jang ka jingim siya me. Oh nga ko abani fi report. Kabakar sian kabakapat kadai ka to kan kabafiang jisu nga diang eme ya ka dono janga. Nga kalabamot nga fai siya me. Bafi ai jaka Jesus Christ haga jingim jangfi. Na marga taga daw nga kabani finipor katakin paralok kadai kabakapat. Fi kabakapat. Kabafi pediang yau Jesus Christ haga dono jangfi. Lemda fi pediang yau Jesus Christ haga dono jangfi. Umun se bukho jang boleh unum donia kalat ban pen kapat yau tau brio bersepo jangfi. Ban pen kapat ya fi syaka hima jang boleh nganong sachi sene takaktin. Lemda fi pediang yau Jesus Christ haga dono. Umun se bukho jang boleh unum yo ekalat ban pen kapat ya ka yau tau brio bersepo jangfi. Haki wajiktin ban pen kapat ya fi syaka hima ke jang boleh. Namar kata daw ka jingkran jang ane ka por kata. Hato La Kha ifi. Namar bangi em ki Kristana ki sige bakhado. Kham tam le bangi em ang ari ki si giant ya juni. Hagabaki ba bon ki bro ki kamelode ngilong Kristan. Hato firu filong kumta para lo. Refiklam so tho pa lau Jesus Christ udah na magadono chafi. Namar fimpat juduai shisen ro banang Jesus nga ai ti laga jong jing em shmel nga pediang me ka dono at ka janga. Anong say sen ya ka ju ka tian ka banga ban ba. Lemda fi priang uji tsukra sa dono jang fi umun simbo kho jang play unom la ban kapat fi sa kahima jang play un kan ko fi ublay un kan ko fi ko try ke jing duai janga nga duai ko pa baro ki ba pet ki ba snap ye kan ke jing kran janga kinai ti la ga jang jing im sheme try men kta ki try be e janga men pen kan do e ki try kinai ti la ga jing im sheme ko try be Paron pen kapat iki ko try. Shaka hima ka jang me abaleja. Daga kerteng ka jang u Jesus Christ nga duai. Ay ngo try mis ngo. Amen.